long kaei kaei ka jingai mynsiem na ka bynta ki khunswet ki khunrangli, ha kaba na ka liang ka HSPDP Youth Wing Mawkyrwat ki la mih paidbah ban pynshna ei ïa ka ïing ban sah ki khunswet ha shnong Mawpon Markhew, South West Khasi Hills District. Haba ai jingkren na ka liang u Secretary ka seng HSPDP Youth Wing, u Bah Elevenson Wanniang, u la ong ba kane ka long tang ka dak kaba rit ba kum ka Youth Wing ka la leh bad ai jingïarap na ka bynta ki khunswet. Ha kajuh ka por u la ai ruh ka jingkyrkhu kyrdoh na ka bynta ka ïing ka sem naduh i mei i ïeit bad ki khunswet ba kin nang ïoh ïa ki met kiba koit ba khiah bad ba U Blei un nang kyrkhu nangne shakhmat. Na ka liang jong ngi kum ka HSPDP Youth Wing, na ka liang jong ngi ngi wan hangne hapoh shnong Mawpon Markhew. Bad kan dei ka sngi na bynta jong ngi kaban long ba ngi ïoh ban ïakynduh ïa kane ka longïing hangne hapoh Mawpon Markhew ha ka jingryngkat jong i mei ïeit hangne. Bad ka jingthmu ka jong ngi ïa kaba ngi wan hangne ka long ba na ka liang jong ka Youth Wing ka jong ngi jong ka HSPDP, ïa kaba ngi don ïa kata ka jingthmu bad ka jingïohi ka jong ngi ïa kum kine ki longïing ïa kaba ki ïakynduh ïa kine, ïa ki jingeh, ïa ki jingkyrduh ha ka ïoh ka kot, nga lah ban ong, khamtam ruh ha kajuh ka por ba ki long ki khunswet. Te na ka liang ka jong ngi ngi wan hangne na ka bynta ka daw ïa kaba ngin ïoh ban ïa ai ka kti kamon ka kti kadiang na ka bynta ïa kaba ngin ïoh ban ïa synñiang lem lane ban kner lem ïa ki kti ki jong ngi ïa kaba ngin ïoh ban ïa pynshna ïa i, wat la i long i dak iba rit na ka bynta ban ïoh ban pynshna ïing na bynta kine ki khunswet. Ki don lai ngut, lai ngut ki khunswet ha ryngkat ka jingpeit ka jong i mei ïeit. Te na ka liang ka jong ngi ngi dap da ka jingsngewnguh ïa U Blei ïa kaba u la pynlah ïa ngi ïa kaba ngin ïoh wan hangne bad ha kajuh ka por ïa kaba ngin ai ïa kata ka jingai ka jong ngi kum ka jingtrei mon sngewbha ka jong ngi na ka bynta ban ïa peit ïa ka bha ïa ka miat na ka bynta kine ki khunswet ïa kaba ngin ïoh ban leh ei ei kat la i bor iba rit i jong ngi. Te kum na ka liang ka jong ngi kum ka party HSPDP Youth Wing, ngi wan hangne da kata ka jingthmu ka jong ngi ba ngin ïa phai khmat lem sha kum kine ki longïing kiba ïakynduh ïa kum kine ki jingeh ha ka jingim ka jong ki. Wat la ngim lah lane ngim don kano kano ka bor kaba ngin leh lane ba ngin trei da kaba kham, da kaba heh, hynrei kum i dak iba rit i jong ngi, la i long i shi nongrim iba rit ruh, hynrei kum ka dak ka jong ngi ïa ba ngin ai sha ki ka long da ka mynsiem ka jong ngi, ba ngi phai ki khmat ki jong ngi ba ngin peit, ngim lah ban shah, ngim lah ban sngap khlem da leh ei ei. Te hangne ka por mynta ngi wan hangne da kaban, ba ngin ïa sdang ïa kaba ngin ïa trei da ka bor met ka jong ngi bad ngi khmih lynti ruh ba ha kine ki sngi ki ban wan, kane ka longïing kan ïoh ïa kata ka ïing kaban ïada na u slap ka lyer, na u phria bad ka khriat bad kumta ter ter. Te na ka liang ka jong ngi kum ka party baroh kawei ngi la shim da kawei ka jingmut bad kawei ka jingthmu hi da ka mynsiem ba ngin ïa trei lang, ba ngin ïa peit ïa ka khia ka shon la kano kano ka bynta. Ym dei tang hangne hapoh shnong Markhew, hynrei la ki don hangno hangno ki shnong kiba ngi ïohi ïa kum kine ki longïing kiba don sha ïa kata ka jingïakynduh ïa ki jong ki ha ka jingshitom, ha ka jingkordit ka jong ki, ngi hap hi ban phai la ki jong ki khmat ki jong ngi ba ngin kner ka jong ki kti. Te tang kine ki ktien, khublei shibun.